Nga pdiang sngewbha ïa phi paralok sa shisien pat ha kane ka video. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki 10 ngut ki rangïalehkai kiba ïoh thep bun gol tam lyngba ka penalty bad kiba miss bun tam lyngba ka penalty. Uba wan ba 10 u dei u Ronaldinho. U Ronaldinho u la ïoh ban thep 70 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba khyndai u dei u Alan Shearer. U Alan Shearer u la ïoh ban thep haduh 72 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba phra u dei u Alessandro Del Piero. U Alessandro u la ïoh ban thep haduh 77 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba hynñiew u dei u Robert Lewandowski. U Robert Lewandowski u la ïoh ban thep haduh 78 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba hynriew pat u dei u Zlatan Ibrahimovic. U Zlatan Ibrahimovic u la ïoh ban thep haduh 85 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba san pat u dei u Francesco Totti. U Francesco u la ïoh ban thep haduh 86 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba saw pat u dei u Roberto Baggio. U Roberto Baggio u la ïoh ban thep haduh 101 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba lai pat u dei u Lionel Messi. U Lionel Messi u la ïoh ban thep haduh 109 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba ar pat u dei u Ronald Koeman. U Ronald Koeman u la ïoh ban thep haduh 113 tylli ki gol lyngba ka penalty. Uba wan ba nyngkong pat u dei u Cristiano Ronaldo. U Ronaldo u la ïoh ban thep haduh 180 tylli ki gol lyngba ka penalty. Ki 10 ngut ki rangïalehkai kiba miss bun tam ki penalty pat ki long kumne. Uba wan ba 10 u dei u Antonio. U Antonio u la miss kumba 15 tylli ei ei ki penalty. Uba wan ba khyndai u dei u Ronaldinho. U Ronaldinho u la miss kumba 16 tylli ei ei ki penalty. Uba wan ba phra pat u dei u Zlatan Ibrahimovic. U Zlatan u la miss kumba 17 tylli ei ei ki penalty. Uba wan ba hynñiew pat u dei u Ciro Immobile. U Ciro u la miss kumba 19 tylli ei ei ki penalty. Uba wan ba hynriew pat u dei u Romario. U Romario u la miss kumba 21 tylli ei ei ki penalty. Uba wan ba san pat u dei u Francesco Totti. U Francesco u la miss kumba 20 tylli ei ei ki penalties. Uba wan ba saw pat u dei u Hulk. U Hulk u la miss kumba 23 tylli ei ei ki penalties. Uba wan ba lai pat u dei u Neymar Junior. U Neymar u la miss kumba 23 tylli ei ei ki penalties. Uba wan ba ar pat u dei u Lionel Messi. U Lionel Messi u la miss kumba 32 tylli ei ei ki penalties. Uba wan ba nyngkong pat u dei u Cristiano Ronaldo. U Ronaldo u la miss kumba 34 tylli ei ei ki penalties. U Cristiano Ronaldo u dang bat ïa kane ka record kum u rangïalehkai uba ïoh thep bun gol tam lyngba ka penalty. U dei ruh u rangïalehkai uba miss bun tam ki penalty na kaba u la ïoh ban shoot. Ïa kane ka record ba la bat da u Cristiano Ronaldo ym pat don mano mano ba lah ban pynkheiñ. Namar ka eh bha ïa ki ban ïoh penalty. Paralok, phi sngew kumno ïa kane ka record ba la bat da u Cristiano Ronaldo? Sngewbha comment hapoh ka comment section. Tang katne ka video ka la kut. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha wat klet ban like bad subscribe. Khublei shibun.